Iakynduh benta jongga kubor la OneRiKhasi daga fatafat online shopping store. Kajing Wanphai jong Nong Meghalaya ki bana South India kom na Bengaluru, Chennai, Odisha bat kiwe ki jala ki bashathe jongkari kala bateng biang hinin kasngi ha ka bakarel ka bakhado kalami ha ka shiphotere ujalliyo na Karnataka ban kid ki basa Iakynduh ki brio jong jala Meghalaya ki basakut ha ki ni ki jala bashathe jongkari karkum ka jethu ba pansha yaw phnyau ubadeu national volunteer bar ubadeu in charge ya ka Karnataka zone uloong bakidan san prangut na Karnataka barkumba phrap hongut na Tamil Nadu lem barkatu kaningut ki bana ki wede ki jala ki bashathe jongkari ki blami banwan phai no shala ka jong ka jala Hindre hagani ke jingwan phai ka minta kala don kat to ka ni ke jing e ka baki Iakynduh namar ki hab ban yakni jaka syong bar ki to ke bawan phai na Assam ba pusai ni semua tu ba kadang kadang ba mi na po Karnataka ba kudu na po Chennai bat ni yo semua ru ba kidan ki Jingeh ki ba ki Iakynduh ki Nong Meghalaya kila ban ni tu kamnya ba pusai Hai ka don kuwi ka train ka ba ka government Meghalaya jongi kala pan kre ka ba mi menin ka sngi na po Bengaluru ka por khatway baje janmet but kane ka train kala pan bej kerpang na ka menta ki Nong Meghalaya ki badan hapo Karnataka ki badan hapo Tamil Nadu Andhra Pradesh hapo Odisha hapo West Bengal te ki Jingeh ki bangi shem hakabedai bakani ka train kalong kabaningkong kalong ba namar ba ka sarkar natharai ka kham confirm ki list ki kham ai ni ka confirm list te ka janjare ni ban tip ka nungut kinwan te menin kasngiru habangi don hangtai hamadan hapo palace ground kitu ki pulit ru la klish klingi kat nungut kinwan te ngimla ban jubab ki namar bangim don ka confirm list namar kiru kila shuyo kata ka list ka badan khatlais pa ngot ki kerteng te henrei hadin baladap lai bejeru ni iba kinang poitang san pulai ngot okay te namar baduna pala te ki kimla ban pha ek train ro te kai ka bakile kalong ba hang tu marjan jong to kamadan ka bangi don menen ki don kinong Assam ru ki balawan ki badon kumba aspa tam ki ba ki khamyo jaka ha ka to ka train ka bakile ben lej te kai ka baki to ki officer nang na Karnataka ki le kalong ba ki ngatharai kila request ka government Meghalaya ngam tip hai ka tate de henrei ki ngayo phone to officer ber in charge to ka yu jangi wong bangin pendrung yakini ki bana Assam aspa to tam hakani ka train te ngasuang ki la rakhle kran ka government jungi tengi tingin ong yu ngimla ban ong ye te hakbede berkata te ki pendrung kumba aspa tam te kai ka baja kalong ba hadin ba kilawan lami kita ki bana Assam kumba aspa tam but haba ki lech railway station kini ki pulet ki kham separate ki Nong Meghalaya la ka jong ki Nong Assam la ka jong te ki pen mix lang ki te haba la poi hab train station ru kila shu pen mix lang ki te ka shem ke Jingeh ya ki to ki bana Meghalaya na madon ka to kat ne ki alami ki khna retro te kila pen sapriang shani shatai te ngamtip ke ka daw bali ka jalong kumne let's say ka coordination hapdeng ka ki government official jungi but ka railway let's say kam biang na kumno ya ta ngamtip te henry mangiru kum ki volunteer menen ka meet amar bangi don na ka jong ka meeting ki commitment ki jongi janmet and plus hadin khandai beje kala don ka curfew tengin shimla bandon hangtu hado khatwai beje te henry ngala shuyo ka call na katukat ne ki bangi la shu shania haki bakin pet lang ki breu ki jongi te hadin bangayo ka call na ki te ngasa call ki nodal officer nang ne te ki ong ba em ngila dab yakren bat ku DRM te henry hadin san 10 minute hadin kat san minute ru kanang kata ka jo ki shu tap lang ba yaki hakata compartment rengkat lambat kita ki Nong Assam bat kila sap syapan sapriang ru shane shatai te hadin bang call ke to nodal officer ka ay ngaway number jong railway officer anto te hadin bang ila call ki ya u te ong nga okay to namar bang u perkhat ba kani ka train ka dai na kabanta kini ki Assam namar ki khambon ka number jong ki Assamese ma te nga pen sutho ya u ba kani ka train ka dai ba ka sarkar Meghalaya kala pen krek kerpang
le at least yaki Nong Meghalaya kede ben pensyong shijaka hakwe ka keempat hakwe ka coach te ulale kumta te la pensyong yaki hakwe ka coach te handrai wat la kataru hadin bakila menem step ru ang step ru bujing la yo call ben kitu ki ong hadin baki poi ha Chennai kerja yang kumjo kita kinong asam kilawan bat menelai kidon katu katne kitu ki bana Meghalaya yaki la syapan yang no nomor bang tip ke ka misunderstanding ke ka kundrum kendram ka bakimi de haduk mentaru don na pedang jongki ki suya adjust sangot hakawai ka compartment de kata kadai kawai na ki Jingeh ba mi nakadaw jongka let's say kala bandong ka lack of coordination ke ingam tip te shwaya kataru ka Jingeh ka bangi syam khang ne Karnataka kalong ba namar kidon katu katne ki khana ki bawan population ne naka jilla Meghalaya jongi but ki bon nakdeng jongki ki ki khana ret kidan ki banang pule class 4 ki ban pule class 5 kidan class 7 kumto te bat ki kme ki kpana ru man tayo ki la phone ngi ki la karpat ngi sumha pan shaula me ki ne kwa ban yalam ye no yeki te handai nomor bakisa jengai nang na Bangalore nomor mangi ni base ang na Bangalore te kalong ka ba ingi bangin panbait na samantala jong kiru te handai dak jingerap jong katuk ne ki khna ki bala he ki bami na kitu ki jaka te ngi lala ban wan yalam katuk ne yakini ki khna red shaka sha ban wan yalam sha Bangalore ta ki kiu ka train badan ru katuk ne ki khna ki badan shane sha khap jong ka Bangalore ngi lali shawi ki na ki ashram ka baki ki don te batpan pan poy ki batpan shong ki haka railway station te kita ki de katuk ne ki Jingeh ki bangi long yasham kan haka bai dai kane ban pha yakini ki breu ki jongi ki badan hangne ha Karnataka Nakaliang uba pensayau penyau la ai khublei ye ki para rekhot ke national volunteer ki bratare shitam na kabenta ban penbiang ke Wanphai ki Nong Meghalaya berkumjuru la ai khublei ke sarkar Meghalaya ka bala penbiang ki rel na kabenta ke Wanphai jongki sakoi kwa ban penpau ka jingsungu ya ka sarkar Meghalaya ke jongi ka bala penkret yakini ki train na kabenta ki breu ki Nong Meghalaya ki ban lepai ke jongki yen ban ka ju ko por nga penpau ro ka jing kwa ban ai khublei ki team members ki jongi kami kong Mary iba Yan lawan iba Raplang ba jadi bat kiwai pat ki team members ki jongi ki ba tristam na kementawan koordinir bat penyerap yakini ki Nong Meghalaya ki jongi nang nena Karnataka bakin yo ban kiu hagni ka train ban lepai ki yen ki jongki sengi ai khublei ru ya ka national volunteers hi barak kuai ki ba ya tristam na kementawan yerap yaki Nong Meghalaya ki jongi ki badan keleng saudong jangkari India man penpoi yaki man penpoi sup yaki seye